Ya ka jingruai Christmas ka baningkong. Larwai da upat ba angel ubabun belien hakmat jong katu ka nengut kinong ap langbrod. Kai ka penlong ya kini ki pat ba angel bakin ruai ngau thiang wala ki tep badon tang khandiat ngut kinong ap langbrod ki basngap ya ka jingruai ka jong ki. Nganget ba ka jubab ka long bahaba kini ki angel ki ruai ngau thiang hakatu ka miet Christmas. Kiwat om ya ka buram om ya ka jingyaro na kibriyo, henry kiwat ban pendon buram ya U Blei. Ngidon menta ha ka ayom Christmas. Ay baka jingrakhe Christmas ka jongi. Kanwat om ya ka buram ne ka jingyaro na kibriyo, henry nginwat ban pendon buram ya U Blei.
Ken shu kisnem ki klor bat ki krep krep hapelau ki shano uding Christmas bat ki so bai nan dek tam so maria ban thang hapela jing roi Christmas ngin say jan miet ar posa for Christmas for bak men shisha ba unong pen im uwan ban hiar ban wat ya barai koi konga Christmas lawan men sim la smoke men bat air bucket kubor bas ngot ngen abanda poi shanong red per nai kabdeng Christmas hang talong klem ken shu kisnem anong red Bethlehem banda boy shata dalagi kmat ngan I hun men sim shisha shing oi mar waken ja sngo I tap men sim Day pi baker bakdo ya unong pen im kun ben riu shitalo birthday uwan cho ba pau shin na jing it ba U Blei Christmas lawan men sim la smoke men bat air bucket kubor bas ngot ngen abanda poi shanong red per nai kabdeng Christmas hang talong klem ken shu kisnem Christmas lawan men sim la smoke men bat air bucket kubor bas ngot ngen abanda poi shanong red per nai kabdeng Christmas hang talong klem ken shu kisnem Christmas hang talong klem ken shu kisnem Ka Christmas ka pen kan mau yangi ba U Blei Jong U shim la long jingai nangi wat hapeng ka jingring kang ka Jong U shim la ino yangi ngim don kam ban perta atrai medon sha ai namar ba U Blei Jong U dei U Blei Emmanuel Blei lam bat ngi Emmanuel uban shongsa bat ngi Emmanuel uban shong senda bat ngi
shim la long ngai nangi hab rang jing rang kang shim la e no yangi ha ka jing long red jing skur ha jing long rang li u kup jing longbriew pan pen em ya nong pop kong Emmanuel, Blei lambat ngi, melawan manwat ya nong pop kungi. Emmanuel, Blei lambat ngi, tang hamingan stor shilan terkiski. Jong U shim la long ngai nangi hab nang jing rang kang shim la e no yangi hab nang jing long red jing skur ha jing long rang li u kup jing longbriew pan pen em ya nong pop kong man wan ya nong pop kungi. Emmanuel, Blei lambat ngi, tuan ban trong sa haki don hut jong ngi. Long ngai onum ino udon hajan ulong Emmanuel Blei lambat ngi Emmanuel Blei lambat long nong sus pa ya kan siang chong Emmanuel Blei lambat ngi tang hamingan snor shilan terlenti Emmanuel Blei lambat
kia kani kasni bakrau ulek meles mauha bat kitu ba uin hala ki jong ki jing skauba Henry kat no upa tep shishaya ka jingwo jong ka Kasni putrai uwan ban pelat nakacingya Atrai yarap yanga ngan laban in yamina bamila ishwa tupin snow to Kano kani kasni kamut yanga U Blei kanaka ken sim ka burom Jong U ulawan shin ya jing long do ulawan ban yar knang ban pin ikalinti Nang bangin lat na jing yap do Panupan ngindang nu jor bat ka jing I Jong U Blei U balawan knang ban ai jing penem U wei pa wei Laban in yamina pamila ishwa topin snow to hadukan no kani kasni kamut ya ngatrang ban put gidin jan jong me Yarap yang ngapan ai tiagat kumami Atrai yarap yang ngan laban in Atrai yarap yang ngan laban in Yamina pamila ishwa tupin snow to hadukan no kani kasni kamut yanga Ai ngô e U Blei na ka Bynta kani ka jingwan ba U Blei ula bu apa ka do nut ka jonga na bar ki ba bun hi ngi perkhat baklas phang ka Christmas ngi perkhat bit baka Christmas ka dei tang kapor ka bangin yo pynbiang ai lani ban pynbiang tang ya ladi hinrei kata kam dei kat kum ka jing thumu ka Jong U Blei ma ka jing thumu ka Jong U Blei hi ka long ba ka jim ka jongi kan long ka jing kyrkhu ye ki wei mar kata tungin persyang da ka jing mot ka bathamai ba ka por Christmas ka dei ru ka por bangin ai Balawan for Christmas Nasdang ban snow polmar Rem tim mai ngakwa her Ban pin hit na cha
Christmas Day for pynbit, but I can Kaba Kyrpang for what open door. Mairang iadei U Blei Un Kyrkhu ya pynbiang ya kado ngam hon kat Balang yo Kaba Kyrpang mas pasisha pila song tho Christmas Day jingwan ya birthday lawan long bulai Christmas Day for Don burong you try bersyanda jingat gemai ban syakri you try labor I lut klem dating kai tu kalang badai ban pynbiang ya kado ngam hon kat Balang yo Kaba Kyrpang mas pasisha pila song tho ya ka bersyanda jingat gemai ban syakri you try labor I look klem dating kai Kadon gawai ka jingong ka baong kumni. Lada ka perthei kadon kam ya ka jing start. U Blei Un Kyrkhu da unong hikai uba start tam. Lada ka perthei kadon kam ya ka jing pynbernia. U Blei Un Kyrkhu da unong pynbernia uba tebet tam. Lada ka perthei kadon kam ya ka pisah. U Blei Un Kyrkhu da u economist Henry namar baka perthei kadon kam ya ka jingma pada ka jing penem. U Blei upha ya ukhon Jong U Jisu Khrist u Balang unong penem u bakraw tam jongi. Jong U Blei
sem kulai der shi der lai a thok lem mai in rei a u wei u breu ba Kyrpang kin dia de la ya tho tang na bastang u breu u ba les wan ya kameri Jong U Blei Un Kyrkhu u breu ba pha ban ba pen dam lo ha come on u Blei klem go Joseph me trei klem kmi den ti ban yo Joseph mem kwa ban yo nam ni buram me gloi ben shim ka jinket kli wala hukum ka lo makirki compare wala kadei she deng sinya lying listen me gloi bana Joseph hala jing long jar jar me trei mem ju nek nyum kum bale ki wei me ben dab jint mu blei Joseph hala jing long jar jar me trei mem ju nek nyum kum bale ki wei me ben dab jint mu blei ai ba mani ru ngin long nuk sa Jong U da shisha ngin long Kyrkhu ai ba mani ru ngin long nuk sa Jong U da shisha ngin long Kyrkhu Idol